U Bah Pynïaid Sing Syiem, MDC ka Sohryngkham Constituency, bad uba dei ruh Chairman ka Khasi Hills Autonomous District, u la ong ba ka Council ka la buh ïa ka jingtyrwa sha ka 15 Finance Commission ban mynjur ïa ka jingdonkam ban don ïa ki Village Court ha man la ki dorbar shnong khnang ba kan lah ban weng ïa ki jingeh. Ïa kane u la pynpaw haba kren ha ka jingïalang plie ïa u mawnongrim ban shna ïa ka ïing dorbar shnong ka shnong Rynjah ha ka sngi nyngkong, ha ka jingïadon lang u Bah Titos W Chyne, Chief Executive Member ka Council, u Bah Latiplang Kharkongor, MDC ka Nongthymmai, lem bad ki nongïalam shnong bad kiwei kiwei pat. Ka mang tyngka ban pynlut ban tei ïa kane ka ïing dorbar ka long 10 lak tyngka lyngba ka Excluded Area Central Scheme 2018-2019. Dang shen ngi la ïoh ban propose ïa ka 15 Finance Commission ïa ka jingdonkam ban don ïa ki village court ha ki village level. Ngi la don ïa ki subordinate court ha ki elaka, ha ki hima level, bad ha ka district council ngi la don ïa ka court. Te mynta ngi kwah ba kane ka court ruh, ka village court, kan hiar haduh ki shnong, khnang ba ka jingkynrum kynram hapdeng para ma ngi lehse lah ban shim ïa ka rai lane ban weng ïa kine ki jingeh na ka liang ka dorbar shnong. Te ngi dang pyrshang, lehse ngi kyrmen ba lehse ka 15 Finance Commission ruh lyngba ka plan san snem ka jong ki kin lah ban mang kyrpang ïa kine ki shnong. Namar ngim duna, ngin don haduh kumba 5000 tylli ki shnong hapoh u pud jong ngi ka District Council, bad kumba 54 tylli ki elaka lane ki hima. Te kine baroh kum la pynpaw da i CEM, ka District Council ka ai ka sanad, ka bor, ka recognition, ka authority ïa ki hima, bad ka hima ka ai phi.